Namar ka jingbymlah ban ïakynduh bad ka jingbymlah ban ïakhublei markhmat, ki bahaïing hasem jong i Bah Dros Shadap uba la bam kwai ha dwar U Blei, lyngba jong kane ka khubor ki phah ïa kane ka khubor sngewnguh sha baroh kiba la wan ban sngewlem ha ka 7 tarik u bnai June 2021, kaba i la khlad noh, bad kumjuh ruh ha ka 8 tarik ka sngi kaba la leh burom khatduh ïa i. Ki bahaïing hasem ki pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki nongmihkhmat jong ka Umroi constituency, ki riewrangbah kiba ïajuh ïajan bad ïasngewtynnat bad i Bah Dros Shadap, kiba ym lah shuh ban pynpaw kyrteng hangne. Ki bahaïing hasem jong ka kur Shadap kiba la ïakitkhia bha naduh ba i sdang shitom, ka shnong ka thaw, bad kumjuh ruh ka Balang Presbyterian Nonglum. Ha kajuh ka por ki bahaïing hasem ki pynpaw ïa ka jingsngew sahnud namar ka jingbymlah jong ki bahaïing ban ïapoi ha katei ka sngi, wat la ki sngewthuh ba ka jinglong jingman jong ka pyrthei kam long kaba shngaiñ. Ïa kane ka khubor jingsngewnguh la phah da i Kong Khriak Kharhunai, iba dei kurim jong u Bah Dros Shadap, lem bad ki khyndai ngut ki khun.